Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pun syangi ngin pele mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei ha gijeka ki bayi bun pajba bat bayi bun kam khamtam gijeka ki belong yo ki briu gi be hala ki kam ki jam hala ka kamai ke ji bat kim julap por ban pej ne ban yui ne ban pej mano ba le klemakor mano ba le jabo bat mano ba jinjar henry don pat ki kham ki balada ki yui ru ki le kumbom yui bat khen bej ba gari ke jeka pai ba ka ba omla ban le ai henry kor kom prakhat jong ki badon man sim ban panyo ya ka khoj ka suba ha ki jeka yo bat ki jeka pai ba ki ju ang not ban yo ya ka khoj ka suba ban ye im ha ka kot ka khia ka jeka paniang kali ki nongnya kali kamai ban nap ki nong lej ki nong wan lane ka parking lot ka badon ha gari khana ka bakit ya ki nong lej nong wan na shillong sha than bhoi ka de ka wei ka jeka ka balong yo bat bun briu man la gasngi la no tang gasngi utrai ba kham duna briu kene ka jeka ka de ka bakit nongnya kali kamai ki ju imja pan pendap ya ga yeng kasam da ka jing burom ya kene ka jeka ka baki kamai ke ji ka kenhun ki nongnya kali kamai sumo na nongpo kebelatip kum kan nongpo area maxi cup owners and drivers association kalalet ban penkhoj ya kene ka parking lot da ka jing angnut bakan long ka bakhoj ka basuba khnang bakan long ru ka jing itnat ya ka jaka bala jongki ya kene ka kenhun lailam do ba bines makri ubriu secretary ka kenhun ki nongnya kali kamai ha ka jing sim benta jong ki nongnya sumo ki bakamai na nongpo sha shalong bat 15 yang na shalong sha nongpo henry habai kran bat ki nong ilam rengkat ki nongnya kali kamai ki basat bat penkhoj ya kene ka jaka peniang kali kilai thupat bagalong ka ba isir khai bha ha ka por manmin namar ka jingdon jong ki breu ke badi drugs ki ba penlong ye ka jeka ku mujika ya di drugs ka jeka ya khai drugs ka ba bon sian la julap ba ki di badi athia ha ka jeka ha ki mau kendon ban kiu sha ka mala ka ba hajrong namar ka long kenja bat dang tang ha ka ki khandiat sngi ki bladap lalap ya laingut ki nong di drugs ki ba ya thia ha ka jeka ki ba kenthop ya arngut ki sinrang bat ka wei ka kenthai ka ba om tip breu shu bat ka bala shu thia lemmu hamadan bat ka donru ka wei ka jeka ka balong kendong bha la ju penlong ika kum ka jeka thia ki tigi breu ki badi drugs bat hagane ka ski la seino ye ki jan kup thia la ne ki blanket bat la senret bat pen khoj ye kane ka jeka uba bines makri ha pen pau hlor kane ulong bagalong ka jing le ran ban yu ye ki babon ki penlong kum ka jeka le chabar ban bret jabo jaban bat khamtam ban bret ki plastik song jing bam bat kiwe shushu ula kentu ki paiba ba om dai ban penlong ye kene jeka kum jeka le chabar ne jeka ban mon bret ye ki jabo jaban nadu ka ye di ya bam ne ye le sngobha kham tam ban ye di drugs bat ban thia mit henry ula kentu ban bu kerpang ye kene jeka kum ka jeka bala ban yo ye ka jaga do ban ye bit ye biang hayeng hasam Bukan kampung, sering berkurang tu bagi menunggu siap dikit.
Lihat hangin seperti saja pak. Nggak juga mau pak. Memang nih. Nakaliang jungi ka Nongpo area maksikap unar underbar association nyilayawan rengkat bakini kiba pej ya kalan ba pej ya kastan ya kabaha kamiat ke jikut ke jisba jong kastan meta kasni ban penkut namar ba men hapo kani katayo ba menta ngila lap ya ki kena kiba song di drop hane kastan ke jungi hadu ba kimla syu banyaj banyang kila thia langtar bat kenthe bat sendrang bat kumjuru ka jinglek sabar klumar jong ki nonglek nongwan namar kadon ka jaka ba kendong hangne ka stan ka jungi de nak ta kadau ngi nakaliang ka association hapo ka jingi don lang jong kini kinong tre hapo ka association ngiwan ban penkhut ngiwan ban penbhai ka khnang ba kinonglek kinongwan ki passenger kinom i sanmet ya ka jinjaklia jong ka kane ngile om tang mentau snam henry ngile man lau snam ngiya penkhut namar ba nakaliang ka muda ka ayangi ka parking henry kanamdan ta ka jingya pun khoj suba ngi sai kusraru ya kane ka parking nak mta ka jing snow sngain bat ka jing snow khoj kinong lek kinong wan ngi sai pan bha na ka por sa ka por ngi nakaliang jungi ngi pen tip sa ki nong lek nong wan ba lada ki ya kendo ya ki bro ki basong ha kalitiya yang lese kilap ya kinong di drop kinong buat te subha pentip sa ki parking lane ki driver ki jongi khnang bakin yobat ne banlap banle ek badon kam nak banta jongki andre ngi nakaliang jongi ngila penbhai kane kalenti ke ba rung na stan bos sa stan sumo ngila ai da ki villaging ngila site ngila the da ka nang ba kanamdon ka jing jaklia hak bakiyat kiang tegam ngi kerpat ya ki pajba ki ba lek ki bawan ba watsim ya kane ka jaka kum ka jaka lek sabar kadon ka jaka kendong ban yaj ban yang tang ba watsim ya ka kum galat ban jaka lek sabar namar ba nakaliang muda kala pen kre artli ki toilet kawai sa stan berembang kadon ka toilet kawai sa stan nong umsning chate kadon ka toilet dan hangne ha ba kadon ka stan jungi nongpo kane bah pedeng nyimdan ka toilet andre wala kataru kadon ka jaka ba light andre himdei ban lek sabar namar ba kadon ka kendon nakaliang ka muda kalabu ba kiba ki sekto ba kin sim ya ka fan pana kaliang jungi ro ngilap ngin fan ya kinong lek nongwan khamtam ya ki nong buat ki batia ro ngi ya mahamed na kapor sa kapor nakaliang junga tang hakiri kindiat tayo ngadang lap ya kintai bat senrang ki batia akan dikelentiya kalong ka bapen ting ben smith ya kinong lek nongwan ki passenger dan nakaliang junga nga kapat ya ki pajba ro ki pra driver la kilap tim pentep sa ki polis department sa ki seng balang akan jinglap itu kena beri drugs kadai kene ke bahir na stand bos ban no sa stand semua jadi ke stand jungi kinong po semua nam koda hang tu ngalap dikicia akalentiat kalong ke bab penwet penting pensmith kinong lek nongwan bat ya simban kong nek ladon kan kiba kilap teng ladon balalap teng ro labun sin ngilap ya kene ngilap be teng ngilap pengkut teng hari kiwan siwan khamtam lagi bangalap hakane dan nambat kan thai bat senrang kane kabu jingma kinong lek nongwan ki passenger bat ingi ki para driver ki bayang stan hane ang kata he ngabo ka jing kepat ki kinong lek nongwan nalor ke klub ya ki betia kuat pak idon yang kitar kita dari klub kitar ngi khamlap bangilap tang
kawai ka jaka ka ba maki kisat syang balong syakendang ma syakrum syakendang ma ka tu tingilap ka tu ma ndak kila dep di nang tu kisami akan ilentiat kisatya ang kulentiat